Kakasi Student Union jangki Artli Kishnang kata kala pangap bakanduli Shingyar unit kabahap ha West Jaintia Hill District mene kalai potrek na wing ajar apuwe habaya kran bakinong tok kubor kaseng kladawa bat kran shai bakila aipor shitiyo yaka Jaintia Hills Autonomous District Council banjubab habaya day baka project rap sasha jangki laitri ki jaka President ke KSU kanduli Shingyar ubaten shan kram ulong ha kaba wat kisintiyo slasha kimshim lami satya ha kite ki jaka Shushu ulong bakane ka pausha ya ka jimbam sap kabari halo ka jingpentre rap slasha jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council President jong ketika kanduli Shingyar unit KSU dan kenhun KSU ke ngiwan hang ni halor ka scam ke bangilap membaka RTI mengi file lagi ni ki benai beladep tingilap ik scam habidai bat ka jing ka kwer slasha ke don hang teh ha border area bodon ha kijaka begerting murang tung mau kentian bat dia set mood tega jing he jong kani ka jaka kalong kumba khatsan hakta bat ke project hi kedai na ka bawan na po council hakitu kisnem ke financial year long nado arjar riu hadu arjar khatsau tekembengi yo I ba hadu mentaru kani ka kper kedang don ni rei ka long kamdon ka ke jing mentoy ka ani kamdon kanu jing mentoy ka bumi na ketu kper tangi ngia kani ka RTI bat nalor ke bangi Shemba hangba kani ka RTI ngilap ba eka total sanction amount jom kani ke scheme kadai kumba arkrur ndri phok ndai lang nyau hajar las pak kandai tingka bat na kani ka total sanction ngio I ba ngilap ba lang ba ka RTI kil pendon kam kumba shikrur sanpau saulak berapa prahajar sispa sepau tingka bat ke bedangsa hi haduk mentah lang ba ka RTI ngilap ba ke pesa kedangsa kumba sikrur kat saulak kat kendai hajar sispa kendai tapi dai bat kani ka jingthok ke baar ngilabu hi chau CM bat chau in charge bade page ketu ka forest department I sabla CFO jong ketu kathai bat ngi ap yaki kumba ki ong ap yangi kumba arpanai ani kumba hapo si benai kum tu kejing ap long ngi kum ki kun samla long ngi kok ngu ngi snap ke ba maki ba halor ki ong yangi andre andala poi kita ki por pengi ap ru kim la setia ban ai kersol ke ba mengi ngi pan tade hakene knong rimba menta kesngi ngiwan ban sneu hakibat ba kamtam itu ki snong jong ketu kethan bat kamtam ki kun samla bat ya kabri unya trap pro hi kawe bakane ke jingle tam ne ke jing ong bait ke skam ne ka jingle bam klep ya kene ka skim jong pat ba bade jing mentoy jong pat ba kalong na kaliang jong i kesing nim sngai hap bat de hakta knong rim bang iwan hang ne ban pensngau ba lada maki hi kim ya burom keliang ni kum kesing lang baki district level bat ke CSC ngila ban ya chakmat hakabade bat kani ka scam ka bami hang te hapo JHDC ya kani ka RTI hi submit hau arpun trik jong punai bar usnem ajar arpo arpo oi batai karakter RTI pikili yu baki jebab ki pon ki ba kumbaong mentan baki mla ban ai ngi habide bat ki kopi jong ka testing ni ketu kendeu I ketur kim la ban ai long imat baki shu thung bet ka ba long ka asik jong ka kendeu long kumno mut I ketur kim pan bat kim la ban ai ketu ta ka poin ka ba pra I kanir kim la ban ai ka bede bat ka seeding bat ki nursery bede bat ketu ka jaga ka jinglong jong sumbai na ikiyo I ketur kim la kin ban ai ngi tadai kalong ru hak bidai bat ki kinong tre ru ngi iba bun hi kinong tre poisa hi batam long ban kinong tre
kinong tray bun kinong tray msyong proper percent kinong tray kidai bet ki pemban tray gitu bicaka kidai ki boshu ki da ka jingsan jong ki long thumb impression but ki ba ki bri ki pemdai sisa de ki jaka ni gitu ki jaka nani ki than jong ni gitu ki snong mar khap jong gitu ki jaka ta kani ru long bengi page seni bhai kani ka arti ai ba ka ba ki ai ni long kani long ngim satisfied kani ka we ni menta long ka poisa ka ba chong bet ka ba klem pendon kam ka long sikrul kha saulap khat khandai hajar sispa khandai Kaya kana padur kini kaki senjam kini sem ki kita gilanti kini penbuar ka JSGC bukan kan ai tau so kiawan tapi dei wat kani ngila ya kenduk ki bengi ong wan le greenery ban long refurnish biang gitu ke jaka re maki bre ki ong bom don scheme bom don sanction de kata de ka right jong nang elaka nang chi bat siliang mentang de ki jaka ki long kumne long la jaka don hang ne murang tung mo kenting bat riat siat mui kini ki jaka ki ba kita sacha ba lawan mentang ki bapau kene ka RTI tam lele lagi wan tre sisa kini ki briu ki ba le tham impression hang ne ro am lele ide ki produk prasnam jengi ni dia ki henre ba hadu menta om don selasa hak ki hakini ki jaka ki baula mention long ni kwa kastan ki jongi ni kwa ba ya ki jaka on don selasa bat ban yo jimentor ki council bat kham tam ban yo jimentor ye ki tu ki pat jong ka than bordar ki ba song masak sentuh bakin yo ya ke jing belah bat number 2 ya kini ke jaka nomor bunsin ke don ke jing ya khajia put bat ka asam te kemud pelai i lembaga gilat hai kubor hai kini gi benai bala de ba ka asam government kalamut ban set up yaga university mas ndak jong kini ke jaka tengi ke stan ke jongi ngi demand nagar council ban pentre biang ya uni uslacha ban scam ketika jekang te but ngilap man kepor ba kedis konsil hi kanang tang ban bami bisa hendrei iki kam ban yada yu kaput kadon le kejong kebor ban yada yu kaput kadon ni kata ka banding komiti ban yada kaput ki kum kita kim ju bana hendrei kum kini ki jadkam ki bana te kemut nagaliang jungi kum kesing ngila perkat ba kene kesenjam ka bangin simba lada nginai per ki po sitiam bakin penmiat penbha bakin lep ha ya te keslacha lada hapo sitiau kimlei ngi ngimban se ban sim la ka jong senjam hakta kurkom ngin ya kendu ya ke circle district ban nakta sisi ban hadu ba uput ba ngihab ban file ke sepo kuru wong unhab ya kendu ya UEM in charge jong ka forest department bat nangta unsa khot samon ya CFO ubadai supervise ya kenika project te ngi up ya kata kapor bagi pha maki yen ban pha up hangi namba ngila thai ya kata hadu nadu degi benai am namba ki klem nuchu ban khot biang ngi office jong kiru dagi wan office jong kiru kilet gitu ka delaying